Khubor ka Batesi TV. Pule MBBS ha India ne shabar ri kum ha Russia, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bad kiwei kiwei de ki ri, ki dei ki top medical colleges bad ruh ha ka dor ba biang. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha u Lber jong u snem 2023, ka Meghalaya State Skill Development Society ka la sdang ïa ka mission jong ka ïa kaba la tip kum ka Mission Moon. Ka jingthmu jong kane ka mission ka long ban phah kumba 100 ngut ki nurse na kane ka jylla ba kin leit trei sha ki ri bapher bapher, hadien ba ka sorkar ka lap ba ha ka pyrthei baroh kawei ki duna kumba 13 million ngut eiei ki nurse. Ha ka jingpyntreikam ïa kane ka mission, ka sorkar lyngba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ka la ai jingïarap 50,000 tyngka marwei ïa ki nurse ba kin pyntbit shuwa ïa lade shuwa ba kin leit shabar ri. Kumta lyngba kane ka mission, ka sorkar ka la lah ban phah 61 ngut ki nurse sha Japan bad sa 30 ngut pat ki dang pyntbit bad ki dang shah hikai ba kin nang ïa ka ktien German shuwa ban phah ïa ki sha Germany. Katkum ka jingkheiñ ba ka sorkar ka don, ka lap ba ki don palat 1,000 ngut ki nurse kiba la register bad ka Nursing Council of Meghalaya kiba shong mynta khlem kam khlem jam bad ki dang ap ban ïoh jaka ban trei ha ki jaka sumar bapher bapher kiba don ha ka jylla. Ka sorkar ka dang thaw lad ruh kumno ban pyntbit ïa ki samla ha ki kam bapher bapher, namar ba ka don jingthmu ban phah kumba 1,000 ngut eiei ha ki ar snem ban wan ba kin leit trei sha ki ri bapher bapher. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 943657738.